Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka khandai tarik unai tung araja arpusau kalaya tai halor ka jing persya ka himasok raj ya ka jing penpana ne ka notification bepen kala raj ya ka majai. Halor kene ubak pensingan NCM Deputy Chief Executive Member ka Council uloang basyan ka Council kan khot ya ki bor himasok ra ban ya kran halor kene ban an shimru ya ka jing ai jing mot ki rangba ban weng ya kene ka jing ya tengku. Ulang baka KHEDC kan bishar ya kani ka kam baka nomdan ka jingkta siliang da kanu karai ka baan sa shim. Kumban syukudau baka hima sokra kala bu por baka council ka deban pendu ik jingpen bana bapen kelara ya ka majai menta ka sngi khandai tarik unai tung araja arpusau. Katung ya keren poka executive committee but nginang khot shushu ya kini kisile se ya ka himaru alo katukan ni ki bayadoi dunjere bakani ka kam. But kaisi nga persang ban simang ki jimut jongki katuka de ki jika jimut na ki rurang baru kundo ban penbek pendeti kene tigani kadang still ngidang eksimen na kata komba kanum kta yeno yo ai por ta si de ya ka disi ko iya ka jika por ho ba ai pom ta si de na kalyang jongi ngela nangya sekman kumdu ban wanda ya kan telang tai lagi wani kenduk bang yang iru ngin sap update ya kai ka ba ngila persang ban si mikirai ke banum kata ya kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong undi udai khau plus f ukhau fortified Ukhau 45? Henry ba? Ukhau 45 ba uto ba ay barabor uya per ayu? Uto ukhau ba ay barabor umde ubabha? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam bar ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukhau 45 udan jiga dai kumno. Yo iya ke jingtei ya ka met ka phan ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongki ne ngin ngat hagi babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkan bala banwan ra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omknyang bam kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng ya ki 45 ila banitu ya ki ta ka sharp plus f haki Ba uni ujingbam plus f pat ngila banyo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala penmi ya ki skim ICDS, MDM, PDS, kabha na kabenta upajba. Kasorkar mi kalamang kerpang, ha kejingi trelang bat kidukan, na kaba kilapha da ukhau babhatam na kabenta ki khna, bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw, patang da uni ujat khau babhatam, ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau fortified. Ba fikrannya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya